Ka Salm kaba 92, ka dkhot kaba nyngkong ka ong: Ka long kaba bha ban ainguh ïa U Trai, ban rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me, ko bahalor tam. Katno ka jingkhraw ki kam jong me, ko Trai, katno ka jingjylliew ka jingmut jong me. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, ka shong hok bad ka dei ïa ngi ban ïaroh, ban sngewnguh bad ban pyndon burom ïa U Blei U Trai Kynrad, uba long U Jisu Khrist U Nongpynim. Katno ngi long kiba don bok ba ha ka balang ngi don ki aïom bapher bapher. Kata ka por Advent, ka por Christmas, ka por lait ïa ba nyngkong, ka por Lent, ka Triduum, ka por Paskha, bad ka por lait ïa ba ar. Mynta ngi don ha ka aïom Lent. Te to ngin ïa puson, kaei ka aïom Lent na ka bynta jong ngi? Ka aïom Lent ka dei kaba nyngkong, ka por jong ka jingpynkhreh ïa lade na ka bynta ka Paskha. Kaba ar, ka por ban kylla kaba mut kum u Petrus. U Petrus u la len ïa U Jisu haduh lai sien. Hynrei U Jisu, haba u la peit ïa u da ka jingisynei, u la ïam kthang. Bad dei naduh kata ka por u Petrus u la ngeit, u la shaniah bad u la kylla kaba mut. Kaba lai, ka por Lent ka dei ka por ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba saw, ka por Lent ka dei ka por ban leh kam isynei ïa kiba duk kiba shitom. Ka nuksa na ka ktien jong U Blei, na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 6, dkhot ba 36, ka ong, U Jisu u ong, to long kiba isynei, kumba U Kpa bneng jong phi u long uba isynei. Kaba san, ka por Lent ka dei ka por ban ïasuk bad U Blei lem bad ki para briew. U Jisu u long u nuksa uba nyngkong tam. U Jisu u la map ïa kito kiba sahnarphna ïa u. Bun na pdeng jong ngi ngi la ïoh pule shaphang ka jingshah shitom jong U Jisu ha ki kot bapher bapher, bad bun ruh ngi la peit ïa ki phlim mo shaphang ka jingshah shitom U Jisu, bad hangne ngi ïohi ba kumno kito ki shipai ki leh beiñ, ki leh tohmet ïa U Jisu, ki sahnarphna ïa u haduh la mih bad snep, bad snam ka mih ka snam ka tuid na ki kti ki jong u, na ki kjat ki jong u. Ki sympat ïa u haduh ba kan da khoh snep sa ka doh. Hynrei U Jisu pat kumno u leh? U Jisu u map ïa ki. Da kaba u duwai sha U Blei U Kpa u ong, Ko Pa, To map ïa ki. Kim tip ïa kaba ki leh. To ngin shim ïa kane ka khyllipmat. Ngin ïa khapbrip ïa la ki khmat. Phi la sngap shaphang kaei kata ka por len, kaei kata ka aïom len. To ngin puson ha ka jong ka jong ka mynsiem da kaba ngi jubab ïa ka jubab halor kine ki jingkylli ha la ka jong ka jong ka mynsiem. Kaba nyngkong, kumno nga la pynkhreh ïa lade na ka bynta ka Paskha? Phin jubab ha la ki jong ki jong ki mynsiem. Kumno nga la pynkhreh ïa lade na ka bynta ka Paskha? Ka jingkylli kaba ar. Hato nga la shim bynta ne em ha ki jingïaleh niam kum ka lynti diengphna ne kino kino ki jingleh niam ha ka por Lent? Ngin jubab ha ka mynsiem, hooid ne em. Ka jingkylli kaba lai. Hato nga la ju kyntait ïa U Jisu ha ka jingim ka jong nga? Hooid ne em. Kaba saw. Haduh katno nga ngeit bad nga shaniah ïa U Jisu naduh ka mynsiem? Kaba san, nga la pule ne em ïa ka ktien jong U Blei marwei marwei ne ryngkat kiba ha ïing ha sem jong nga? Kaba hynriew, kaei ka kam isynei kaba nga la leh ha kane ka por Lent? Kaba hynñiew, nga kloi ne em ban map ïa ki para briew kiba la pynmong ïa nga? Bad ka jingkylli kaba khatduh, haba nga leh bakla, nga la leit ne em ban phla ïa ki pop ki sang ki jong nga ban ïasuk bad U Blei? Ko hynmen ko para, ka aïom Lent ka long ka por kaba kyntang tam. Ngan buh kane ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ruh kumjuh. Ngi la wan ha kine ki sngi sha ïing mane, ka sngi Thohdieng, ban don bynta ha ka jingduwai ka lynti diengphna. Ngi la ïoh ruh ïa ka sngi U Trai. Namar ngi don sngi U Trai, ka hynriew tylli ki sngi U Trai ha ka por Lent. Hato phi la ju peit ne em, ka don jingpher ne em, ka duwan ha ka por Lent bad ka duwan ha kiwei kiwei pat de ki aïom Lent, bad kiwei kiwei pat ki aïom? Phi ïohi ne em ïa ka jingpher jong ka rukom pynkhreh ïa ka duwan ha ka por Lent? Ki syntiew bad ka rukom pynriam ka pher na kiwei kiwei pat ki aïom. Phi kynmaw ne em kiei kita ki artylli ki jingrwai kiba ngim ju rwai ha ka por Lent? Phi kynmaw ne em ïa kita ki artylli ki jingrwai kiba ngim ju rwai ha ka por Lent? Ki nongïalam jingrwai kim ju rwai ïa kine ki jingrwai. Ka burom ha U Blei shajrong, bad ka Alleluia. Mynta ka jingkylli kan wan. Balei ka balang ka khang ban pynbun ïa ki syntiew ha ka por Lent? Ba balei ka jingpynkhreh ïa ka duwan kim long kiba khraw, bad balei ngim rwai ïa ka burom ha U Blei shajrong bad ka Alleluia? Ka jubab ka long, namar ba kine ki dei ki jingrwai kmen. Bad ki syntiew ruh, phi ïohi ki syntiew, lada ka ïing ka rit ne ka heh katno katno, lada um don ki khiew syntiew ha phyllaw ïing, ka lip noh ïa ka jingitynnad. Dei ne em? Dei ne em? Phin sa ïohi, phin leit sha kitai ki thaiñ Mawkriah, wat la ki don mo, ki dang don ki ïing ki sem kiba dang rit, kiba rit bha, kiba don tang shi kamra ar kamra. Hynrei katno ka jingitynnad haba don ki syntiew. Ka pynphuh, ka pyniphieng. Te balei ngim leh ïa kita? Namar ka por Lent ka dei ka por jong ka jingpynkhreh ka jong ngi na ka bynta ka Paskha. Ka por Lent ka dei ka por ka jingshah shitom jong U Jisu. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, u Ïoannis ha ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 16 u ong: Hooid, U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ba u la aiti noh ïa la U Khun ba marwei, ba baroh uba ngeit ha u un ym ïap, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Mynta ngi don ha kane ka taïew bakhuid, ha kaba ngin ïai puson ïa ka jingïeit jong U Blei lyngba ka jingshah shitom bad ka jingïap ka jong u. Don ba kylli ïa nga mynshisngi, ka sngi Thohdieng Bakhuid ka dei ka sngi aïu? Ka sngi Thohdieng Bakhuid ka dei ka sngi aïu? Don pat kiba kylli, ka sngi Thohdieng Bakhuid ka hap ha ka sngi aïu? Ka don ar jingmut kata ka jingkylli. Kawei na kita ka mut, balei ngi rakhe ïa ka sngi Thohdieng Bakhuid? Kawei pat ka jingkylli ka dei ba itu i nongkylli im tip ba ka sngi Thohdieng Bakhuid ka dei hi ha ka sngi Thohdieng. Ka shu pher noh tang bakhuid nadien. Te kane ka sngi Thohdieng kaba kam dei tang ka sngi Thohdieng, hynrei ka dei ka sngi Thohdieng Bakhuid ha kaba ka pyrthei baroh kawei ka rakhe ïa ka. Te kaei ka sngi Thohdieng Bakhuid? Ka sngi Thohdieng Bakhuid ka dei ka sngi ba ar jong ka Triduum Paskha. Kaei ka Triduum? Ka ktien Triduum ka wan na ka ktien Latin kaba mut ki lai sngi bakhraw. Ka sdang ha ka sngi Palei Bakhuid, ka sngi Thohdieng Bakhuid, bad ka sngi Saitjaiñ Bakhuid lyngba ka miet Peitngor Paskha. Ha kane ka sngi ka balang ka kynmaw burom ïa ka jingshah shitom jong U Jisu ha ka nohphai sngi ban duwai na ka bynta ka jingpynim jong ka pyrthei bad ban leh burom ïa ka diengphna bakhuid. Nga shim bad ba nga kren ha ka lynti ki diengphna, ka jaka kaba 11 ka dei ka jingsah narphna. Te hangno la sah narphna ïa U Jisu? Ha ka diengphna. Ha kane ka sngi ym don Mass. Bun na ngi ngi la tip, hynrei ki don ruh kiba dang ïai kylli balei ym don Mass. Ha kane ka sngi ym don Mass, ka don tang ka riti jong ka communion hadien jong ka jingpule ïa ka jingshah shitom jong U Trai Jisu na ka Gospel jong u Ïoannis. Ka dei ruh ka sngi shah jingit, sngi kyndiah. Ban puson shuh shuh halor ka sngi Thohdieng Bakhuid, ngi ïohi aïu ha u lum Kalbari? Ngi ïohi aïu ha u lum Kalbari? Ha u lum Kalbari ngi ïohi ïa lai tylli ki diengphna. Ïa lai tylli ki diengphna. Kine ki lai tylli ki diengphna ki thew ïano? Ki ar tylli ki diengphna kiba don sha kadiang bad uwei sha kamon ki thew ïa kita ki arngut ki riew dakaid lane ki nongpom kiba la shah sahnarphna lang ha ryngkat bad U Jisu. Bad u diengphna uba don hapdeng pat u dei u diengphna ba la sahnarphna ïa U Trai Jisu. Te kaei ka jingmut jong kine ki lai tylli ki diengphna? U diengphna uba sha kadiang, u diengphna uba sha kadiang u thew ïa ka diengphna jong ka jingbymkylla bamut. Ka jingbymkylla kaba mut ne shaphang jong une uwei u nongpop. U nongpop uba ong kumne ïa U Jisu uba kylli, ym dei ma me u Messaïah? To pyllait ïa lade bad ïa ngi. Ïa kata phin shem ha ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong ba 23, lynnong ba 30. Ka lynnong ba 23, dkhot ba 39. Une u nongpop uba don sha kadiang, ha ka jaka ba un kylla kaba mut, u beiñ ïa U Jisu, um pyndem ïa lade. Ha ka jaka ba un pan jingisynei, jingïarap na U Blei, u pyneh pynban ïa ka dohnud. Ka diengphna sha kamon. Ka diengphna kaba sha kamon jong U Jisu ka thew ïa ka diengphna jong ka jingkylla kaba mut. Une u nongpop lane u riew dakaid uba shah sahnarphna, uba don sha ka liang kamon jong U Jisu, u sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla bad u kloi ban pan map na U Blei. Uta u riew dakaid na kamon pat, katba u dang kylli ïa U Jisu, ym dei ma me u Messaïah? Une uba don sha kamon u ong kumno, mem tieng ïa U Blei. Mem tieng ïa U Blei. Phewse uta uba don sha kadiang um patiaw, um phushi kata. Katba une uba don sha kamon jong U Jisu pat u kyrpad ïa U Jisu bad u ong ïa kine ki ktien, to kynmaw ïa nga, ko Jisu, ynda me poi ha la ka hima. Bad kumta hi U Jisu u la ong ha u, nga ong ïa phi, mynta ka sngi phin don ryngkat bad nga ha Paradais. U diengphna pat uba hapdeng, uba jrong tam, u dei u diengphna uba thew ïa ka jingsiewspah ba tang U Jisu Khrist uba lah ban bah ïa ka. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban shah ïap, ban shah shitom na ka bynta jong ngi. U diengphna uba hapdeng u dei u diengphna jong ka jingkyrmen. Ba ngi ngeit ba ma u u sngewthuh ïa ngi wat la ngi long kiba duna katno katno ruh. U Jisu u la ïoh mad bun ki jingmong, ki jingshah shitom. Don ar jait ki jingmong kiba u Jisu u la shah. U Jisu u mad ïa ka jingshah shitom ha ka liang ka mynsiem. Kiei kita ki jingshah shitom u Jisu u shah shitom ha ka liang jong ka mynsiem? Ka jingïehnoh jong ki synran ïa u. Ka jingdie u Judas ïa u. Ka jinglen jong u Petrus bad ka jingshah kren beiñ ha kito ki briew kiba ker sawdong ïa ka diengphna ka jong u. Kawei pat ka jingshah shitom ba u Jisu u shah shitom ka long, u Jisu u ïoh mad ïa ka jingshah shitom ha ka liang ka mynsiem, ha ka liang jong ka met, lane ha ka liang ka doh. Kiei kita? Bun na pdeng jong phi phi la don ka jubab. U Jisu u shah shitom ha ka liang ka doh, da kaba u shah sympat, u shah pynphong pansngiat shah, bad da kaba u shah thap. Kine ki dei ki jingmong kiba u Jisu u shah ha ka liang jong ka doh. Te ko hynmen ko para, phi la ïohsngew ïa ka jingïapher hapdeng jong ki riewdakaid ne kito ki nongpop kiba don sha ka diang bad sha ka mon jong u Jisu? To ngin ïa puson ïa lade mynta bad kylli, nga pat nga don ha kano ka liang? Nga pat nga don ha kano ka liang? Lada ngi long kum uba ha ka mon, to ngin sngewnguh ïa U Blei. Lada ngi long kum uba sha ka diang, to ngin pan map na U Blei. To ngin pan map na U Blei, to ngin phai sha u, bad to ngin ong, ngin kyrpad ïa u Jisu kumba une u riew nongpop uba don sha ka mon u ong, to kynmaw ïa nga ko Jisu ynda me poi sha ka hima. Phi lah ban kynud ïa kane ka jingrwai. Jisu, kynmaw ïa nga da me poi sha la ka hima. Jisu, kynmaw ïa nga da me poi sha la ka hima. Ngin rwai lang. Jisu, kynmaw ïa nga da me poi sha la ka hima. Jisu, kynmaw ïa nga da me poi sha la ka hima. To ngin phai sha U Blei jong ka jingisynei, U Blei jong ka jingkyrmen ha une u snem jong ka jingkyrmen. To ngin ïa duwai ïa u. To ngin ïa long kum uta u nongpop uba sha ka mon, uba sngewrit bad uba sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla, bad ba kloi ban kylla kaba mut. To ngin ïa duwai sha U Blei ba wat lada ngi long ki nongpop, wat la ngi long kiba duna katno katno ruh, wat la ngi jngai na ki sakramen ki jong ngi, hynrei to ngin phai sha U Blei, namar U Blei u ong, ale to wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba khiah jingkit, ngan pynjah thait ïa phi. U ong, ale, ale ko khun, to shah shkor ïa nga, ngan hikai ïa phi ïa ka lynti kaba bha. Nga buh ïa ka jingkyrpad ba shibit ynda ngin don ïa ka jingdoh ïa u diengphna, ngin buh ïa ka jingkyrpad ka jong ngi, ngin aiti lut ha U Blei Trai Kynrad ïa la ka jong ka mynsiem. Ngin aiti lut ïa u na dong sha dong. Ngin aiti ïa ka jinglong pop ka jong ngi. Ngin aiti ïa ka jinglong ka jong ngi kaba ngi sngew kumba ngim lah shuh ban khie biang na ka. Ka jingsngew shah kyntait ka jong ngi, ka jingsngew shah kren beiñ ka jong ngi, ngin aiti lut ha U Jisu ha ka diengphna mynta ka sngi. Bad ngin puson ruh ïa kato ka kyntien kaba ngi ju rwai, ngi ju duwai na ka sla 165. Hapoh ki jingmong jong me Trai, ai ngan rieh, a wat shah ngan khlad noh na me. To ngin ïa rwai arsien ïa kane. Hapoh ki jingmong jong me Trai, ai ngan rieh, a wat shah ngan khlad noh na me. Ngin puson haba ngi rwai kane ka jingrwai, ngin khapbrip ïa ki khmat, ngin buh ki kti jong ngi ha ki shadem jong ngi, bad ngin ïa rwai biang sa shisien. Hapoh ki jingmong jong me Trai, ai ngan rieh, a wat shah ngan khlad noh na me. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, un ïada ïa phi, un ri un sumar ïa phi, man la ka por, man la ka sngi, ka jingim ka jong phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.